te ni penpau ka jing snokia mo ka bajur abai dei betene ka jingia ka balajia ko senang bujuni mata ka step ane ka jingia ka lajia ka por kamba sibeje steng enem minit ba ka riom lara tu ka ne ki yin ki sem jong ki nong senang ki jongi bat ki don kumba lai sau teli ki yin ki rasa tak jur ha ka babaro kitin bat ki jengker jong ki yin ki la sara lut bat ndon su wat ka we ka basa te kidon sigundu ki jinjulor ha ko senang lang ba jong jingwan jong ne ka riom memit ha ka ba bun ne pedeng ki yin kila syarak kitin dan kiba syarak siteng dan kiba rak kendiat dan kiba syarak baro bat ki jingjulor ondei tang ki yin ki dan ru ki jaka ki kimaran football ki jongiru ki lapra namar ka jingban juga jingpen jong dien ki ko slide ru bun ne pedeng ki kila klem bat ki ding ki sit ki bala pat sapok ki surok ki sempin kila kata jur ya ki senong ka ki jongi te kum tangi kum kasnong ngidam kene ban tempau syakabor bapet habaide bat kini ki jingjia bakin sim khialang ban ai ka jingarap na bentai ki nong snong ki jongi ki bapli ba mat ya kum kini ki jingjia tebat na kaliang junga hi kum o saudara snong nga nyelek kat bala bandan ban ai ki kamon ki kadiang na bentai jung ki nong snong bi ki jongi ki ba mat ya kum kini ki jingjia ki ba chakta ha kini ka bor jong kamariang bat kum ju perform ngadan ke jingkermen ki bakrau mana kaliang cukup bor badai pek ru bakin sim khialang ikani nang bangin yo ya kata ka jing ya kata ka jing rap ka bakham kloi bat ndre ha ka ju perform ru ngadap ka jing sungu ka bakha ban pentip ban penpau sakhi baro iwe ba wat ha pedang jong kane ka jing syakta ka bajulor ha ko ni snong jingi ru nisno kemen si ha ka we perform ang ba omdon wat tang iwe ru ki ba syakta bat habai de bat ka jing ko jing khia ne ban yo kita ka jing sa omdon tang iwe ru baro nilai na ka jing sa ka jing menteng teng penpau sungu yu blai na ta ka ni ka balari la sumare ni ba penlai ini na ka jing sa ha ko ki ha ko snong ka jongi te na kaliang junga tang tahi ku blai